Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubleye phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Ka school ba North Eastern Hill University ne hu kala poisha ka kadan ka bathamai om ha ka dei ba ka kadan jongka nre ha ka jing penyat ba ka jing pahara ha ka jaka puli jongka hasilong. Ha ka jingja ba shirkai ka bala penkendit benriu ya ka imlang salang jengka nehu u Dr. Alok Singh u Assistant Professor ha ka tenat Hindi ha Shillong campus ula sya thambor ben ha po ka kamra tri kam jeng u ha ka janmit jengka singi tho ding ha ka ba la kenno ba ki de khot jengka nehu Students Union nehu su. Haba yathu yagane ka jingja ba shirkai u Dr. Alok Singh ula yathu hakilat pathai kubor ba gane ka jingja kala jia ka por kamba South Sun PM haka singi tho ding haka porba udan haka kamra tre kam jeng u ndringut ki samla pulie kila rung haka kamra jeng u bat kila khang ye ka jingkhang bat kila sedang ban thombor ye u kat ba khinjat ngut pan kila pahara ye ka jingkhang arngut na ki samla pulie kila bat ikiti jeng u kat ba sangut ki wei pat kila thombor ye u hadin katu kat nepor kila khot iki samla pulie kibla ap pahara ye ka jingkhang ban beteng ye ka jingsha thombor kimsha ru yano na katnat banwan syajan ke kamra jeng u kat ba udang sya shitam. Ula pentip bagi nong thombor kem syamla ai kanu ka daw yu una ka benta ka jing sya thombor ka balong klem jing penwin. Bat ka ba kensan. Ula ong ba ki yai keno yu u ba ule politik bat persyang ban penyade yu u bat ka Rashtriya Swayam Sevak Sangh RSS bat ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ABVP. Kat baki nong thombor kim shimla batai ya kanu ka daw jong ka jing sya thombor na lor baki pinya dei bat kasan perthei nrei hadin kila ong ya u ba unmi no na ka ka skul ba junam using ulak daw ru ba ula ban ithu iginong thombor ki ba ulo ong baki de khot jong ka ne husu bat ka tu ka ne ki samla puli jong u ha ka jing pen i ka jing ya teli ki nong hikai jong ka ne hu ki thmu ban pelong ya ka jing ya lang ka basuk hakmat ka office jong vice chancellor ha ka polai bje janmit jong ka singi tho ding kila kenturu ya ki para nong hikai ki samla puli bat ki nong shong ki basngokya banedon bentalang bat ki bandawai kila jing yada ki ba kham khlan na ka benta ki nong trei jong ka skul ba